Ta sa sisen pat ay gani ka step ngadon ni ka ban ay ngu yo play. Ba ngiyo biang ni ka lat ya ka ban ay shapi ka kitien ka jong play. But ban yai hikai ya ki brio na kani ka jing shisha jong ka kitien ka jong troai. Kalong ka ba kemen nga kalong ka ba kabu ka Bakhraw. Ya ka ban anyo ya ka ban ay shagi brio ya ka kitien ka jong play. Nga shime gani ba ka ka buram. Nakabentaban syakri utrai bani syame ke jindan kam ki brio dakaba syakri lang baga ketien ke jong utrai ngas ngongo palat yo blay ba ublay ula penlong ye kini ki lat lang baga ni ke media lang baga ni ke WhatsApp lang baga ni ke YouTube channel ngila ye ke ban penpoy ye ke ketien ke jong blay syapi syaki yeng ki sem jong pi kat syakaba pi pi adan di mentaga senginga sengoban aingu yo blay ba ngilai keren bon bahai gini ki Pharshi ki jong Jesus Christ hat ki ba mayan ki ki jeliu ya ki ngimla ban sailut ya ka Jingkhawai jongka nrei kat bala nganyele ya ka ban pensyai pi na kini ki Pharshi baro ngala shim na ki gospel baro mat ngenget ngadang dan shibon bahaki Jingkhawai gini ki Pharshi nama gidan shibon bagi Pharshi te ngakwa bang ini page menta gesngi ya ke gospel ke jong Lukas kalanang ke bakhat saw ngini puli na khat ke bakhat san hadu khat ke bar pho saw se ngan puli jorong bahai kene namar ke de ke waina ki Pharshi ki ba pihapan pelai jumot ban sngap namar kani ke de ke waina ki Pharshi ki ba abang puli kene ngayo jing shai no play hoi la kat tu kat ni sena mentang la puli gini ngayo i jing sengot ho te kalong ka iki ke Bakhraw u blai phin na pi puli gini ke Pharshi ngan chu ong la pa bau Jesus Christ u de blai u ba shisha u Bakhraw ba nong hikai ba la ba nong no u ba phim la phin mut dur ye ga ta ga jing yo i jingai ba de ga jing la jong u ban hikai ha ga ta ga Pharshi ban thep ye ke ka bal kabaja aga jing shikri play ngakata daw ngako aba pin pelai jingmot kan puli kan sisen puli pada ding tangan sa ai jing kran agani ka voice message ke jonga hapo gini ki saupo minute ai tangini pe kan puli Lucas khat sau khat san ter ti haba wei na kita ki bi shongbam lem ula yo sngaw ya kini ki ula ong u suk uta uban bam jing bam haga himau blai uti ula ong u don wei brio bala kre ega Jingkhawai miet ke Bakhraw bar ula khot bon brio bar ula pha ya lau syakri haga por kata ga Jingkhawai miet ya ga ban ong ha kita ya ki bala khot to wan na bala la kre ya ki baro te baro ki le sedang na ka wei ke jingmot ban ye kren dong ubanung kong ula ong ala thiet iga lengkang adan kamru banai jingo ya ka kerpa ya me to pelat ya nga we pat ru ula ong ala thiet sanjur ki masingan salet ru ya ga ban tinju iki nga kerpa ya me to pelat no ya nga we pat di ula ong ngala shongkur ya me ga brio te namar ga ngamla ban wan tiu tau syakri ula wan ba ule thu au kunrat chong ui kini ki ru anda kumta utau trayeng ba uda sngaw bitar ula ong halau syakri kelet kumne ru syagilanti ba bat syagilanti red kesnong bat walam syapo syani ia ki beduk ia ki bekenriang ia ki bematla bat ia ki bedko utau syakri te ula ong ku kunrat lale aku mamela hukum henrei dangdan jaka utau kenrat ula ong ti hau tau syakri kelet syagilanti ba kilanti lengkha tu penbor ki banwan hapo ba on pendap ya ga yeng jonga na bang ong ye pi ba mdan uwei na kita ki brio ya ki ba la khot uban yo mat ya ga Jingkhawai miet jonga kani ga de ga Pharshi Shaphang ga Jingkhawai ga Bakhraw
Kanang manum slam kan sedang no ia gani ke jingkran. Hinda puli gani ke dekat ke bakhatsan ngini puli biang uang wei nak tagi bi syong bam lem baru jisu ula yo ngau ye gini ki e gaman u yo ngau ye ke jingkran jong jisu ula ong no dikiwe kintien ula yap bi ye ke jingkran ula lengo ula ngau lengo bat uperkat uong yo jisu suk uta uban bam jing bam haga himau play fi nda fi pule ye gani kadai ke jing ye syong bam haga miet bam ngam te bula bandeu senran ni ula bandeu nunu brio ndau yos ngau ye ke jing hikai jong jisu kapen perkat ye ke hima ka jong play namar u jisu da kham hikai ye ki niam ye ki balang ko hikai mangi menta da pelai jingmut e kata Ukren bet tang Shaphang ke himau bleng ngala dap ong ipi bagi Pharshi ru khambon hi ki dei ki bo Jisu kwa ban hikai Shaphang ke himau bleng hi nda uniu brio ba shong ba malu Jisu yos ngau ye ke jingkran uperkat ye ke himau bleng nga kwa pin snga ba ye kata ke tian fi hakine gi sngi ndangi kran ye ke jing hikai ngi kham kran bet tang kum lo ban ye rung balang ban ye long kristano ma bania le no itu ki kam niam bat ndangi hikai tangi kata ki priu ki don tangkum kata ka jingmat kim dan jing perkhadi eru em ya ke himau blai namar ngi kren ya ke hima priu ngi kren tangi ki kam jingi ngi klem kren ya ke himau blai ko malang jisu piu jisu de Bakhraw bayar ukren betang sepang ke himau blai namar kwa kum ta ku mangala dep kren ki voice message ki bala dep bon sen fi indaula yai kren ya ke himau blai kani ke ketien ke hikai sepang ke himau blai ke penrung yo no brio ba uniu brio un perkhat Shaphang kata ke himau blai ke bau jisu hikai udah ngolong kemen udah long ngau skunya ong dah kata ke ketien ban yo poi ha kata ke himau blai vi kata ke de ke benta pedeng ke bamintangi mes ia kata ha ke jing syakri blai ngi kren kata ke prosperity ngi kren ta ke jing roi ngi kren kata ke jing ka jing kia ngi kren kata ke jing suk ke jing ngi kren bane yo kam yo jam ngi kren betang ya ke ne ke perthei but nim ju hikai ki brio ya ke jing crowd jong hima ka jong play bane ne ta ka dau ki brio bon sien hi ki le jing sangi shakri dei ba ki ya kan do jing e ba ki kwa ban light ne ke jing e ki le jing sang no ma ba ki pang ki kwa ban light ne ke jing pang ki le jing sang no ma ba ki la mo ki la ngau biet ben shong kum tu jabar ki shi le no ji sang tang ban shi idan buram but ha ta ru ko don le gi ba hikai sun ru ba dei bandan hapo ka balang jungi namar ba pim dan hang ni ka balang jungi pinum po siya beneng lo ha ka ru kom kat ba ka jing thmu ka jo blai u blai kwa i ki brio buken poi be tang siya beneng siya hima ka jo blai tengah kwa ba pinio i gani ki jing shisha minta ka sngi pi i ka tien jo blai de ka bayar ndau jisu kuran siya pang ka hima blai ka pan ki yo ni brio bon perkhat i ka hima blai ba lu soong suk uta uban bam jing bam ha ka hima ka jo blai fi ndau ong ye kani ketien suk utau ban bam jing bam ujisu ukurenda ka jing khawai ukurenda ka jing khawai ban pen sngau tho ini upri namar hakapor bagi shong bam ukurenda ka jing bam utau le try fi ula ban wan ra ye ki brio uba rap ukurenda ka ba rap uba uba le kanu ka kam tong dok ha ukurenda ka kam tong dok ha rei hagni ke por kadai ka bakidang ye songbam u hikai da kajing yabam u hikai ge himau blai da kajing yabam da kajing khawai tu ne brio nga kwa pin snga ba u ne brio ong suk tau ban bam jing bam age himau blai ka ba ar ka bangalap ang ni kadai ba ne brio udang perkhat hi da ka rukom brio hi Bau perkhat ba ubam tu hami tengok mat stasya beneng ru unit bam kumju bandan ke siar bandan ke lesi ke do
masih ros nega kanu ke jingbam ke baki set bam ke tu ke porki rekan mau ke jingbam ha ke himau blai kam dei dik ni jingbam ha perthei tanga ko angara hoi ke na habneng kan ke jingkhawai kan ke je tho shong kurim ke jong khonam bra kan ke jingbam tama ke jingbam ha beneng kam dei kum ni ke perthei unu brio ukuran jingbam ni umut bakan long kum sebenang tambau jisu uhikai yono brio na ke jingbam ha ke jingkhawai u ong kum ni ula ong ha u dan we brio u bala kre ia ke Jingkhawai met ke Bakhraw baru la khat bon brio la kwa fi yo bai kata ula pen kre ia ke Jingkhawai pi ia ke Jingkhawai u pen kre utra ia kim ju pen kre ki bana bari ke Jingkhawai utra yang u ba pen long ke Jingkhawai u pen kre jingba ma u bat usa khat ia ki brio kat ki bauman kata ka de ke bajulang wat hagiro no pen kre ke jing tho to bu ha pelut na ka pen ta ki parlok ki bayeng ki bawi tho ban khat de try it tho ba yeng ka ba tho ka pen kre ke jing khawai ngan kren no aga ni ka por shaga ba kan jaman sim ban pen cha ye ne pi u blai ula de pen kre ye ke jing khawai ka jing shakri blai pi la da pi sngot ho ye ne ngala ju kren teng ha ki kubor ki ba man shwa bakajing shakri blai bon sien balai ki brio ki klem tre ban shakri yo blai namar ni klem la ban persen na ne ban pen I shaka perthei ya kata kajing kemen jong kajing shakri blai jong ka himau blai ban krani ka hakarukom jong kajing khawai ngi keren ni kajing shakri blai ngi keren kum ki kaba mut manong no la keren ni ka kum ka jaka ka baki bri ki hab I lut I kita ki jing kemen kita ki jing snow ba bagi haban I lut I kita ki eki e ber khoy ba kin wan chakni ki jing shakri blai kin shu ya tat kum to shu shate marau shu jinjar shu haban shu skordet man po shabnang pi ngi wan ra da kata ka jai gospel ngi keren boni ka suffering ado kata kat ado bagi pensni udur ya ka hima ka jong blai bat ya ka jing shakri blai de hangta bagi brio kim da tre ban shakri yo blai nga man shuaro nga long kum ta nga yahat kum khna samla nga yahat ya ka perthei nga ngam itanat ya ki brio ki be shakri blai na mangi iki duolut bara ngarang yo jing kemen ben man baga perthei ngarang sung tana banya mare sineng banya le shirum banya le ki kam sung ba bat banda ong nga ban le no sha ban klaba mut no ne banya le no ban chika kamu blai hadi nga sam ki kran na baga yo sung ki jing sang ki kran ngap khat ga ne jing shakri blai ga de ga jinjar ka bade ban shakri ndala jan yaw ka de ga ta ga banga shu per khat banga so ba ki bon ki bru ki per khat kum tahi I no iki kam ki jam no iki business no iki kata ka jing sung tanat ka jing let chik ni jing shakri blai ka bam dani iki ba mo ngipin ida kata ka rukom iki jing shakri blai rekan mau u Jesus Christ u hikai ya ka jing shakri blai kum ka jing khawai fi lada fi snot kho ya ka jing shakri blai ya ka beneng ya ka hima ka jong blai ya ka ni ka jing shakri ba fin snot kho ba ka de ka jing kemen ka de ka jing khawai kan pen sngot tanat ya ki brio bakin wan se jing khawai pigin ma ba jisu u khat iki kon Israel na Egypt ro u ong iki mde ba pinile ya trei u ong ngalapen kre epi ya garikanan kari ka batuat daga dot bat kangam dega ta ka baktik ya do no kon Israel man mi ni Egypt namar ki kwa ya dot bat kangam kim kwa ya tu ga bay trei mau it ya tu ga bay tliat na mo plang tu kti nang tu ki kwa ban le se ka kari ka batuat daga dot bat kangam kata kadega rukom jong blai nama ukwa ban pen iba haba pimut ban bot yu trai pimut ban shakri yu blai wat bot daga jing thang daga jing susi pia ban tip bakani kadega ba khamba ban ni kadega perthai kadega jing kemen la da pila sham shishai ga jing pen ban Jesus Christ pin lap bagani kadega ka jing kemen ga jing khawai ngaman chuanga perkhat ba perthai kadega ka ba biang ga jing sungo ba ga ni ga jing shakri blai kadega susi rai pen ban ngalap ban da haba ngapai show blai mentala life pun terus nam ngalap ba bleu ai nga gamet ga bakat ga bakhia ukur khui nga nga yo I kadan shisha ga jing khawai kadan shisha ga jing kemen kan no tambangin late non chidu beneng te uji suang ne ukuran Shaphang ne trai u bapen kre e ga jing khawai
ke Jingkhawai fi ada ke keren ke jing seng tien jom play ai kan long ke jing bam ke bagi beriu kinda snowbang mereka tu ko bi keren ni ke ju shiga ju fi ne to ke ju shiga ju jisu ke ting pna na ya mi pat ke sngi good friday ke sngi easter na ta ke sngi christmas one long long bia suka ju shiga ju mal sam ta kam le ke Jingkhawai ke tu long steel ke tu le pi klem da ne ko bor jom play ke jing pani ke jing nang ban keren ban pani nga ko nga long pigin ma ko jing shakri blay ga de jing khawai bi brio gwan shi jing khawai don man sim ko don ga jing kemen karan ka wan ba kan jaman sim ma po jing shakri blay ka ba kran ni ga jing ye ga jing kemen ka jong man sim ko ka ta ga de ga ba ning ko nga ko ngan pani re ga don ka ni ga jing kran ga de ga ba kham jeli le se la ngan chu ong ka bible ko ong ula khre e ga jing khawai me ka ba khra ba ula khat bun brio ulapha yalau shakri sekap amoy kata ulapha yalau shakri sha ban khat ulapha yalau shakri ha kapor ka Jingkhawai miet ya ka ban ong hakita ya ki bala khat to wan na bala lakre ya ki eki baro da sekap ai ka ni ka point ka bang kwa banda pensyai bahai pi ujisu abu Quran ni gani pin de hang ni bang sa ong ikibrio ngas ngau pelayo Jesus Christ bola ban hikai nang ni ia ka program jong play mau play mde betrei kelumar play ku pana bdeng udan ke plan yo jisu pada bu jisu kran ni ke Jingkhawai mo uong ndala kre ke Jingkhawai ula pha ya lau shakri aga por ke Jingkhawai miet ia ka ban ong kita ki bala khat to wan na bala lakre ki e baro fi uniu shakri snga bai kata ke tien uniu shakri ulet khan ya ki brio ki baladep khat akwa pin snga bai kata ka invitation ni ka jing ka mo ka ni ka jing khat sngo ba ni shaka ni ka Jingkhawai miet ka dei ya kita ki baladep khat kata ka dei ka bang akwa babin de shai ba ula pha ya lau shakri ha ka por ka Jingkhawai miet ya ka ban ong hakita ya ki bala khat ken mau kajing ya tho shong kurim kadai ka ba ni khat ye gibru ba kim pat khat kim ngim pat khat ngi le khat ma ki hendrai kani ka ba uji sukran ne ong upha ya lau shakri banet khat ya kita ki bala khat shege jing ka kamot ki bala adep khat kini kamot ki de ki bala de jet do play ki de ki bala dep jet ngan ong no kumta ban sulit ong ki la dep pen kre ke Jingkhawai wan no naman ngila dep khat ipi kala de ko por pi pen wan no pi da pi pet bang ni kani kan ke de ka bang kwa ba pen so tho kani ka jing khat ya ki bala khat pi te ba thau no kani ka kren ya ki kon Israel ka kren ki Jew nang ko taga daw da pi puli ga Bible kan suk ipi la pi snot ho kumta mau jisu ka po buwan sini ka perthai wong ki sanran jong let yalap ga gospel tangba khamlet chigi ta ki lang brad ki bala jano na ki ying Israel what let chigi phang jong ki gentle wong ta what iladiru abo jisu wan o ang ga gospel ga jong Yohanes kala nang ka banung kong ka khat ka khat we the pin puli wong ulawan chigi ta ki badai lucky jong kamot ki bala dep khat Hendra kita ki badai laki jong kim shim lapadiang yu pi ulwan shagi baladai laki jong hang niu jisu kraw hadu kata ba wan rai kini ka Pharshi da ka bo ong kilek khat ya ki bala khat ka ba mut ki jiu ki de ki bala jet jong blai ki de ki bo wan yak nakabenta jong kinin kong
Fi di na kata down da pi puli ka Bible la da pi sngot ho kum ta kan clear pi shibon ba ki jing ha ka jing bom sngot ho ye ka ktien jong play. Pi ken mau ha ka por ka bo Jisu u ha ka gospel ka jong u Matthias la da ngam bakla. Da pi puli ka gospel ka jong u Matthias na ka lanong ka ba khat san na ka khat ka ba arpuai ter sa puli ma pinga nam puli. Hadin ba ka nong kanan kawan show Jisu aba ka kon jong ka kordit ba ka shonk soin nda ka pertayo Jisu ka Bible kong uklam keren shikin tienro nda ka perta na gisunran ka ong khilek ka perta na tien jong ki u Jisu ang mshimpa yanga enrai tang hakita gilang brat ki balaja no na kiyeng Israel fi da pipuli gane kan pen kelumar ya pila da pim sngot ho ya kani ka bang keren mendegasngi balai Jisu keren kumni kani kanong kanan namaru Jisu ba wan che kani ka perthei wan ban pendep shua ya ka ta jing pha ka jo blai ku pa yo ba unlet shua shi ki Israel ka nong rim ka banung kong la ne ka face ka banung kong ka bau Jisu wan che ni ka perthei ka dei ba unwan shua shi ki Jew shiki Israel nama gide gi bala jit gi bala khat fi kata ka beningkong le se de pipuli kitab Esther ro pensa sangot ho kumta ha kitab Esther ka keren ba utus ia mu pen kre e ga Jingkhawai ta dawas ai pikane de bayar ba utus im Bakhraw mo asura salang ambakla upen kre e ga Jingkhawai upa khat ye ga fasti ka mahday jong bakan wan men peni ye ga jintanat ka dei ka mahday ka bala dep dei ka mahday andre ka kentain nda ba ka kentain la jit no ye ka esta ka kon sweat bakan long ka mahday ha ga jaga jong ka fasti fi ka Bible ka dei ka bam ju ye tingko ka Bible ka dan lagi jingshai na ka daw ki Israel ki dei ka fasti ka theo ye ga jait penri Israel haba la pakhat la jiet iki ya ka bakan wan ka kentai daga jingkentai jongka la khat no ya Esther ka bari tang ka khonswet ka bam dei hok ka jing shisha fi ka Esther ka represent yang iki gentle ka fasti ka represent iki Jew hang niru Jisu ong kilet khat chua ya kita gi bal khat ka mot iki Jew ndalet khat ong wan na balakhre iki Jingkhawai people yang ni ga Bible kong sngap kong baro kila dang na ka wai ka jingmot banyak keren dong baro da dapat bai ki kitien bu Jisu keren ong baro kan mau Jisu wai kitien ru num bakla ong baro kamot kini ki bala khan baro hi ki dal laga daw ki klem tre priang fi ki beningkong ong blo ong Mathir iga lengka, ubaro ang mathir iga masi, balayo ang asyangkurem. Lightly ki excuses lani ki dao. Thiet lengka, thiet masi, bat syangkurem. Ngangalap bau Jesus Christ ukraw siya. Pinapuli ya uji suladap kena lepai gani. Bahabo pen kre iga jing penim. Yaga hima ka jong blay lapi pulil nang bakhat niyaw au Lucas nagadakhat ka ba arpon rio hadu kadakhat ka ba arpo pra pilap bau Jisu uladap keren lupa yaga hima blay uladap ong lupa ki sngi ki bakhat do uang uan ra ki arngot ki brio do noa ba daulat uan ra ki abam ki di ki syongkurim takadaw kim tere le chiki yeng ukuran sakawai de ukuran Shaphang ulat wang kile bam kile di kile tiet kile di kile tung kile tai tak aduk kata sengi bulat lami no sudah mulai penahap selap daga ding badau kendok pinapet bah kani gadau ko bagi ai kini kitai kajing ya tiet kajing ya di kajing ya syongkurim kajing ya pensyongkurim but hakani ko por bau blay upha khat ya kini ki balak khat ki klem tre ki kentai ya kani kajing khat
Shaga Jingkhawai wat la da ki day ki bala dep khat ki bala jiet. Sngaw sen yigi jiu. Da keren ni gani tepi ke day ke sngaw tenat ba. Waf so pole le unang ma ban keren ni gani. Uang da ka jing kentaj jong ki jiu. Ka jingker khu kawan. Shigi gentle. Da ka jing kentaj jong ki ki bala khat ki ba ai la ka daw. Sngaw tenat ba. Ka Bible ko ang kumno tangan puli nang ni. Tiu tau syakri ulawan nga puli kal nang ka khat saud khat bar puai jong Lucas ang kumno. Uta usyakri ulawan bat ulay thu au kenrat jong ye kini kikiairu. One report. Anakum ta utau trayeng udah sengau bitar. Fika ni keketian ka baong utrayeng udah sengau bitar. Tapi puli bahaya ke Bible. Ublay udah bitar igi jiu igi jingkan tai chongki yo Jesus Christ. Haduk mentak kesengi ki kon Israel ki hab aga jing bitar. Tang namar bagi kentaj yo Messiah ubalang Jesus Christ. Nah kita kedau fi dapi perkhat bahaya kene kadai ki jingi kai ka bamayan ba ne. Balai bagi kon Israel ki hab aga jing bitar nadu mensua 4 judan ka jaj benrio haga pertai ka bajinjar kat ki kon Israel. 4 judan. Syamrawa Egypt pinapet kitu ki Assyria ki penjenjar, ki Amalek ki penjenjar, ki Filistia ki penjenjar, ki Amor ki penjenjar, ki tu bar khat penjenjar. Hadien hakini ki century hadien ru pikin mau wat kitu ka Holocaust kitu Hitler tang riu million ki jiu nang tade kitu bar khat nang ta jenjar hadu mentagi jenjar hadu mentagi sengiru ka Kim Ju Song Sok. Balai ki ha bagani ki ketien bang Jisu. Anakum tahu trayeng udah ngau pitar. Tapi tibem kalkum ke jing shisha nang ni naga Bible. Kandan ke jing jinjar bah nyosnam. Hadien jongka aswa bau Jisu unwan ban sensyar ni ka pertai. Kandan ke jing jinjar bah nyosnam. Bat katkum ke jing pule Bible jonga ngalap baki jiu kin hap rung kata ke jing jarba. Tang namar bagi kentai. Ia kata ke Jingkhawai ke bola pen kre. Dau Jesus Christ da ke jing yap jo. Ki kentai ia kani ke jing pen kre ke Bakhraw ia ki nama ki degi bala jet. Kawan ke jing bitar jong ni otraya. Nganget ada pisngap bahaya kani ke jing hikai kan ya rap. Ndaki kentai. Pet uong kumno. Ulas ngau bitar uong hau syakri. Kelet kumne ru syakilenti ba bakilenti red kesnong. Walam sepo sene ki beduk ki bekenriang ki bematla badi ki bedkok. Nakwa pinio ya kata ketien do. Fi upakhat ya ki weipan. Tang ba pakhat ju igini ki ba lejian ki ba lakhan. Upha ya ki ba klem khat. Upha le chegilenti ba chegilenti red kisnang. Upha wala mi ki beduk ki bekenriang matla ki bedkok. Kani pitip ka keren ino. Ka keren yang ngi ki gentle. Ya ki gentle. Ya ki priu ki pemani beli tahu ki priu ki im kelumar. Ki priu bandana ke pop ki biaya kelumar. Ki priu ki pemdan jingkerman. Upakhat ya kita ki priu. Bat kini ki bedko ki bekenriang ki mamatla. Katau yang apa di pi. Ngim day hok agak jing sisa. Kabaning kong hi ngim day hok. Halai tang namar baki kentaj ki badai hok. Ya kini ka hok jong ki kawan no sengi. Bat ngiyo mengina mangi pediang. Ay ngoy blay badan ki pediang sibon. Fi hadien jong kani ka jing khat ya ki jiu ndah bakim tre. Fi yo i ka jing penem kala shigi gentle.
layalap ke gospel segi gentle kada do baga bible ke keren shine pi puli ki hantai kitab jingi tholu pa gong ya ke kerteng jonga la penon buro ma pedengi gentle ongum ta ga bible barabor ublei ong ki gentle kilawat inga kita ge bom shimla itu inga kita kilawat inga namangam don por kan peni pi shibon ki khot bible namanga nom la pende be genil na ra ipin re kata ga de jing ong jonga bible ba kita ki bom julawat inga kila shaminga kita gi bom ji itu inga kila shaminga kila itu inga ong ublei balai namar ba kita ki bala jiat ki bala khot kim tre priang inga ka jing penim ka let no shengi ki gentle ai ngo yo play ya kata but sngotenat bamangi ki baken riang ki beduk ki bamatla ki bedko ngiyo ya gani ka Jingkhawai ngiyo ya ka jing penim ka bade ka Jingkhawai ka Bakhraw palat ngiyo ya ka ktien ka jong play ka balong ka spa ka Bakhraw ka jingbam ka Bakhraw ngiyo ya ka wan ka jong mensi mukhoit ka balong ka jingkamen ya ka jing jingi pet bahapin da puli nang ni ka ongom ni Kelet kumni ru segilen tiba bagi lenti rit kesenang walam sepo seni ki beduk ki beken riang ki bematla bagi bedko utau sekrite ula angku kenrahan lale ku memela hukum angas ngotenat palat itaikten da la da fidan bible jong da underline ini di khat ibanga se sotna wang ni ku kenrahan ngila dep le ngila le khat ye gi beken riang gi ba ko gi ba mat la dep le bat la pendap ye ga ying Jingkhawai tamba wang ini kitin new shakri ngas sotanat bai ga ni wang Henry dangdon jaga ngakwa ye tai kitin ide de ka kubor ka ba kraw palat ini pitibem ka jingalap gospel kala de ki spas nementa hadien jong ke jingkan ta jong jiu but ka perthei ki kat no ki bala let no ki bala pai show blay ki bala klam blay lo say ye ki shakri ki Bakhraw ki banyalap ye ki perthei ye ki por nadu ki century ki mamin hadien jong ka ma hadien jong ke jingkiu no jong jisu sebenang ba hadien jong ka pentecost hadien kat tu kan ne por kila blay lo play la bane si yeng Cornelius but kum tu ter shi ki gentle mo but ka gospel kala poi kum Thomas poi si India na ta ki weki senran ki poi si keleng ki jaka si ki bade ki gentle ki no mane blay thao but kila ya lap la le hot igi beken riang igi ko igi bemat la but kila ko ngu kila wan but ki jingi lap gospel kala kraw ba ki bri kila pediang turai ta kada ka beneng tapi puli ka bible ka beneng kan kambun brio kam dei ba ka dujok ka bun brio ka beneng kan bun brio na du men shwala ya lap igi gospel but ki gentle ki ba kambun hi kila pediang ai ngoyu try kata but ketuk kejingilap aku tu kepol kalah kut no bala pendap ia ke jieng kemat ia ke beneng de ke brio ke bala pediang ke try renga sengul tenat ia ke negetian ba ong Jesu uniu syakri wan ong ku kenrat la de pendap ia ke jieng Jingkhawai Henry dangdon jaka ong akwa ia pi bapin sengul tenat ia ke negetian ke ba ong Henry dangdon jaka ngakwa agani ke por bapin tip ye gani ke ketien bahadu mentaga sengi dangdon jaka ye ke jing penim lada ki brio ki yos ngau ye gani ke jing khot shaga Jingkhawai jong ke jing penim dangdon jaka Ndai bakala full, but day bakala dap ke yeng Jingkhawai. Ken mau u blay ula pen kre ega beneng ke Bakhraw, ula pen kre ega jing penem ke Bakhraw. Baru kuat ban kot egi brio baro namar dang keluat ke jaka dangdon jaka. Ki wai ki bamen shua ki la pen dap ki la yorung ke Jingkhawai. Ki jiu ki bagentat ki do ki hab rung ke jing pitar. Henry la depen rung ye gitu ki ba men shua ki berko ki bakriang ki bamatla. Tang ba dangdon jaka pet uang kum no ba ong dangdon jaka fi hang tapin sa yo I ba ujisu ukrau shisha pet ong kum no utau kun rat te ula ong hau tau shakri kelet shigilenti ba bat kilenti linkha fi let shigilenti ba gilenti linkha mane wong let shigilenti ba gilenti red menta let shigilenti ba shigilenti linkha
kabamot let shiki tem jongari protei shiki lengka ka kren pitip shanu ka lengka ba ka kren ka jingot ka Bakhraw let shilengka penbar ngas not nat ni ketien mo ang penbar ki banwana po ban pendap ke yeng janga penbar tengi ni sa ong makalong ko baklaban penbar ki brio bakin wan priang yo try hang ni wong penbar ai hukum ki bagi dei banwan da penbar Fika ni kena por ke bau play bu ini bengite ban penbor ban keren ban yai keren ni ketien ke jauh play ke brio ban penbor begini orang penbor ke bayu macam penbor dah pi wala dah kis ngewet ro andai kini ke jing pen kre ke Jingkhawai ke dang dan jaga le apa pitip dang dan jaga ta penbor ke nama hang tay apa ke dang ke jing kemen ke Bakhraw khot ni ke brio penrung ni ke brio tan ni ke brio khot nai tan je ke balang nai tan je ke niam wali penbor ke brio ke rong balang bat pi hang ni ukhlem ong pen bori ki ban yarung niam ban yarung balang ong pen bori ki bakin wan jepo chano shaka jing pen im shaka Jingkhawai shaka hima ga jong play ni pen bori ki brio teman long kristan no pen bori ki brio ban pen baptis no pen bori ki brio teman ya rung niam no kata kata ga ba baklang nong ipi wali pen bori ki brio bakin yarung balang wali pen he niam mag ni ga pertai u ong pen bori ki brio bakin wan jepo ba pen dap ya ke yeng jonga pitibam ukon sorong urian da wan pairo upen kre e ke Jingkhawai apa ke yeng jong kupa ke jing tem ke jing pot ke jing shat ke jing kemen ke bam ke dana po bar hang ni ru jisu ang penbor ya ki ban wan chepo ban pendab ke yeng jonga pet u ong ke ni ke ketien senga ba u ong komne nabanga ong ya pi ba omdan uwei na kita gibriyo ya ki balakot uban yo mat ya ga Jingkhawai met jonga tengas ngau iet yo drive kraw shisha ba ong ngada ong shay pi ba omdan uwei ru na kita gibriyo ya ki balakot nganget pila sngot ho ki balakot anam dan na ki weiru hagitu ki porfi hadu menta mdan weiru waladan menta katongan ni gitu ki bagi khat ki messianic Jew ndai khambon hi mdan weiru naki balakhat uban yomat pigani ktini yomat mul uban sham iga jimpenem ga balamba Jesus Christ kani ga keren ia ga program jong play hoy wat lah dia nu play ublay un penem gi Jew kat kum ga ktien ga jong play tang bakat kum kani ga program ga bo jisu kuran hakani ga Pharshi upen iya ga jingan tan ba ka chimprim ka wan singi pen iya ga jingkhat igi brio pen iya ba kadang dan jaka ga mana do mentangi dang dai ban lap pen iru ba ka jinga lap gospel gi singi ba khat do kan dai ka ba hamlong aggressive kan dia ka ba ngin hapan ya khun ban pen bor igi brio but people in the Bible udah keren gani wong mdan na kita gi bal khat gi ban yo ma de gi Jingkhawai met de hadu mentagi babon gi ju gi klam yo ma ya gani gi Jingkhawai hatop him sngongo yo play hatop him sngo buram yo try bo jisu wan ban yap na mentagi pop jonga ba chopi jing si shaula pen kre gani an penim ning ko gi ju ban penim yang ngiru ndai ki kentai ai ngo bangi yo ban pediang ya gani gi ching penim takadaw fi puli ga Bible pin sa yo ya ga Jingkhraw ga jong ketien ga jong play ya ga jing mayan jong ga ketien ga jong turai nga puli ga nga snotanat na mga yo ba play utawi ga lenti yangi ang ini o mali ga jing penem tenga kwa mga nong fi nai lesting nai ong anam treban shakri yo play kat bakadang don ke jaka tungin shakri yo turai ngin rung shagani ga jing penem kabalang bau Jesus Christ tungin ituai
Ko pa kini ko por ngadap daga jing sngongo. Yaga jing shai ga bamaai. But kam kerpanga blay nga sngongo e. Mga yo iya ga jing kraw jong ga jing iya jame yang iki gentle. But ko pa nga tuay na ga bentaki Israel. A play changa bakin buon na preng chongki kiban priang igen iki jing khat. Trying a tuay a play bakin hap aga ga jing pitar. Ko pa nga kerpat iga ba many snay iga ban play ki bakin yo matru iga jing prem. Hoi try malabu iga lantiga jame ringi tuay. Try a play na mana ga jingin ta jongki ngi o priang mangi. Nga tuay a play men ker kui gini jiu. Nga kerpat ro a play many snay iga ban pensengot ho ini gibrigi besengau. Panginum pen nagani ga Jingkhawai. Andai habangiyo iga jingkhat bangin rung bat bangin penbori ki wairu. Begini o rung sagani ga Jingkhawai. Try nga ailot siya ga buram. Kerteng ga jong chisu nga tuay. Amen. To bleng per kui pi, ko bleng sipon.